Kaseng Hiniotrap Youth Council Sengkmi Lengbaka Education Cell mentakasngi ka Khasautrik Risau Ajab San kalalej banya kendu yau Commissioner and Secretary jong tanat ka koi ka khia u Dr. Joram Beda IAS halor ka risol ya ka bala penmi da ka recruitment board hakba ya day bat ki medical and health officer habakren sikilat patha bor ba roy ku par senrem President ula ong bakat kum nagrisol bala penmi da ka recruitment board hakabay day bat ki post medical and health officer kabadon arpo waitli ki post kaseng kalap bakat wengut ki de ki karo saungut na ki khasi jaintia bat ndriungut na kabenta ki unreserved seat bat kaseng kas ngolngo bahaba ka reservation policy lamang sopho hinrei kumno ki khasi pat kiyo tang saungut kumta kaseng kalapan jing pensyai na commissioner and secretary bat hakaju ko por ubadai u chairman jongkani ka recruitment board bat nakiliang commissioner and secretary ula pensyai bakane baro kadai na ka jingtrai kam ka roster system lapentip u ba roy ula ongru baha ka specialist ka badon nyob tali ki po sanrei lala bantep kadai tang lai pusan tali bat ula yatho ba kibawan shakmat kibadai ki khasi hinrei ki klem lej ban join hakane ka kam hakabaya dayawat kani nakaliang kaseng kalaong yaw commissioner and secretary ban pensitom yiki katkum kaain namar katkum ki kendon kakam jong kini ki specialist kalong ban kami bat ban train nakabenta ki brio hakajala haki hospital sorkar kumbasan snem AA. Nakaliang jong kaseng mentagasi ni Wan Manikindo yo Commissioner Secretary of the Health Department Dr. Joram Beda IAS halor ka result ya kabala panmi lang baka recruitment board jong medical jong state kabau chairman di Commissioner Secretary kumban chupan kan hau panai Julai jong tau senam nakaliang jong ka recruitment board kila panmi ya ka advertisement na kabanta ban tap kam ya ki doktor namanta ki post medical and health officer but ki post junior specialist katkum kani ka advertisement ki don kumba arpui tini ki post medical and health officer but sanpo southly ki post ki baydai bat ka junior specialist di hadin mami ya ka result kani ka pratrik jong matau banai abang ipet ya ka list ya ka balapan mi na ka office jong kani ka recruitment board nilap ba na ki arpui tili ki post jong ki medical and health officer kumba khat wingut ki doktor lajit lani lathap ki bedi na kajat dia garu bat na ki khasib ajantia pat ngilap dan tang saungut ki betul bat na ka ada ST ki don saungut bat na ka unreserved category ki don komandringut di ladang iken ladang ipet ya reservation policy ka tongi ka boong bangi de banjo saupo arpo khatsan san tingyo iba ki jongi ki yo tang sausit ki wei pat ki perlok jongi garu ki yo khatwei si jadi mengiyo i ya kanika jingmi ya result mentara singi lawan banyak kenduk ya u commissioner secretary jongka health department ban panjing syai bolong du chairman ya recruitment board ban panjing syai babalai na ki arpoi tili gisit tengi ngiyo tang kumbasau sit jadi mengilai keren but commissioner secretary jongka health department Dr. Joram Beda ila ajing pensai ni bahkan ni berofat kali nama gading pendidikan dia terus ke sistem nakaliang do ke department kila pensai kila pen i yang i kikot kislah kaba kaladon ke recruitment la ni kajing tungkam hosnem arca arsa hakata ka puar betungkam hosnem arca arsa ki post ki bak shim lala ban thep la ne kat kum ka reservation roster ki ong ba ki brio na kaja ki post ki vacancy ki balat kat kum ka ni ka roster ki ong ba ka medical and health officer ki ban ka unreserved post ka di ar ki hasi jantia ki di saw ki garu ki di khatway bat QST ki di saw kombot arpwesi dekat kum kani ka jing penmi ya ka result ka pratrik jong yu banai mentau banai ka debit tik kat kum ka roster system ya ka bana kaliang ki jongki ki ong ba menteri kami ka roster na ka jing betha ka personal department yang bakal dia percaya abai dei ba ka post junior specialist bat ki babuni ki bayo orung hang ni ki dena nangi umut kasi jantia ki don prangut ki unreserved ndringut ki bawan na ka jai jongi ki garu bat ki we ki ada SC bat ST kim don ndri katkum ka advertisement ki don kumba nyop tli ki post tambah ya kabalala ban thep menta ka datang lai pusan ko ki bubun ki post ki bom shim la ban thep bat ka we ni ki daw ka kamtam ya ka post specialist ka we ni ki daw ba ka recruitment board kamla ban thep namar kini ki bawan hakmat do hakalis bon kim shimla
join ya kan ya ki post but ki ka basosi along babun ne kini gide na kajat kari chong ni kini ki doktor ki balapas ki specialist ki bala specialize ki babun ki kam ki jong kin re ba ki mi akales nak mat do la dapat na ulis iwe hadu khat lai hadu khat saw gide na kajat kari chong ni regim tre pat ban join ya kata post ka ba kila syajit but kau ki babun na kiru ki de ki doktor ki bade ki bonded doktor ki baka sorkar ka pha ki bonded kuliah re bososi kalong badala syajit pat ban serve ki government hospital kini kim kwa ban serve ti nakaliang jong kaseng habay de bakani ka jinglap ka jongi ngiwan ban pan jing syap nakaliang ka jong ki ai kata ka jing syai ba ka ya kani lale ka komprosta ngai ka ka bangi ngi ong yo commissioner secretary kalong ba kadon ka jing penkela ka advertisement ka baki ki kot la dengi pe ja ka advertisement jong snam arja arsa ka reservation yaki medical and health officer kadon la ka jong akabakat nu khasi jentia kat nu garu kadon la ka jong aka reservation nam ta ka junior specialist kadon la ka jong kat nungut khasi jentia kat nungut garu kat nungut ada reserve seat re ka ba kipen kala kan tan pat ha kani advertisement jong snam arja arsa akaba jaka banbu bandan kata sub categorization dan ka sub vacancy yaki khasi jentia bat yaki garu la syukun top lang haju but junior specialist but compose ng medical and health officer di ngi ba kani kawan ra kajing bom syai yang ngi kum pat ba bat yang ngi kum kaseng di kaba ngi ngi lai keren du bat ka bat commissioner secretary da ka ba ong u ba ki babun ki jongi ki doktor ki badai na ka jatri ka jongi ki badai ru na ka ki badon ya ka qualification ban chatum kum kita ki medical and health officer ki banamar ban jing tentri kami ngani roster system tang sangut ki sajit kini hadin ki dang bun ba ki don hadu aspa tam ki doktor ki bala ele kan ki exam ban sajit kum ki medical and health officer dan namar ba roster system kim sim lala ban rung ta kampus tingila ong ya ka ya commissioner secretary kum chairman jong ka recruitment board ba kidei ban tolong no ya ka examen tungkam habo lai bana ha kini hiki bana ban soan habo jong man taus nam nang ba kini ki doktor ki bakwa sisya ban tre ka kam ki bala sa jin re namar ba pentri kam ya kurus system kim sim lara ban rung ha ka kam ga jong ki kinyo alat pentri kam ti ha ka jing keren ga jong ki kata ga ke jing kerja ya ka bana yang jong chairman jong recruitment board la ai bola pen i yang ki kot sla ya kurus system ko pentri kam bat ulap tular lo yang ba ka next recruitment cycle kan long no ya ko jong taus nam nang begini ki doktor ki badak wa bantre ka kamkin yo alat kan rung kan de bantre kan ki doktor ki cakap semua ka sokan ka kebening ka kada kebening ka malan ini pet ya ka advertisement jong arja arsan ru ki ong ba kadon ka unfilled vacancy jong snam arja arsan arpusa but ka new vacancy jong snam arja arsan dia kini ki combine lang haju andala ki combine haju da ki pet ya ka roster na ki sanction post ki lapa ki jongi haus nam arja arsa la thum bun ya kini ki pa ki prolog na kada mendu garu om sim lala bantung namar om sim la qualify ka post ko bagi ki qualify dia haluar kata kan nongrem baka jongi ka kalano siya kasaw ka jongki ka kalano siya ka hakway di nakaliang do kaseng yang kay ka bangingi kwa kalong ba ba ka recruitment process ka ban start nang bakini ki baduk nanta ki bom sim lala bandrung nanta kinyo alat katani ka banwan ka recruitment site kata ka di kay ka bangila ya keren buat ka hatu ka komiti ko mo sorkar kala form na tenta ban kmi biya e reserve ban kmi benya e reservation policy bangi trikam bro kata andre ka basusi kalong bahaduk mentang im sim layu i kata ka komiti ka sorkar kala tau la kala kumbakalong kala submit e report how chief secretary la dia ban submit e report ka cabinet ti kijing ajing mut ki babun ya kabana kaleng jong kaseng gila ay ba kawin kijing ajing mut kalong ba kamday bandon ka carry over nang ba every recruitment mo ka recruitment la ni kijing tungkam kalong be kabat kamday bandong balado ung sinam balada kamut da tung menta pin ailat ya ki ban penrung kani sinam ka menta namar la da kali akong ni ka pendu nong pat ya ki jongi ki badai hok ban yo ya kam namar la ngi pet ya ka merit list bun ki jongi ki badai hok ban yo kim yo namar la pun kam ya roster system tingi kmi lenti ba ka kani ka jing ajing mut ngimtip ka ay jing ajing mut ka chong kata komiti ya ka ba sorkar kala bu ka ay sa sorkar mi lenti ba kita bro ka kini no sakmat kindon gijing pendet ya kum kini ki nang ba ka kala ban yo kam yo jam kam de manlong ku makalong mentana mala da ngimpet mentahi dak lemba ka jing tentri kam ya roster system ya ka carry over na waves nam iba kawan ra jing nong ya ki brief di commissioner secretary jong health ban ong ba yakini ki specialist ki bade ki bonded doctor yaki dai ban shim ban pensitom ka kenon jaka
Kawai ni kita kadai ba kini ki beri haba kilet ban tuli ki sign ya ka agreement ya ka bond ba ka sorka. Bat ka kendon ko ang bakini ki haban serve ya ka jela ka chongi sansnam kumnu ru. Til ada kimtre banwan. Ka sorka ka ban shimi ki linti jo ka an bat ya kala don ka jingi kren ba de ban tha ya ki legal notice ba balai onom pensitom ya ki ka kum ki kendon ki baki lete bat ban shim kamru ya ki ka kum kendon ki baka an ka sha ya ki ban shim. Kata ka de ka jingi kren ya ban nilai kren.